Banya kabapi kordin banya kabapi sha senshar ha ginongwei ngi dangla bansha thangan bat banyap shisin im shisin kerwet ilong kami persha Jaitbynriew kibalakan thoy I ha ka jingkren badang shen halor ka jingja ya pakhang kali kinong asam bat napo kajala ha ka ine ilong kami ila ongru ba phi ubala im sok im san im ha ka ti jong ka sarkar te pi hun kat ka bakale phi pediang kat ka kabakale balada ngan perkhat tang yala de shimet ngale ka bomju shakta ha ka sarkar shibun ki banta ila kren ha ka ne ka video namar kata Sngap pet ya ka video Haduh ka bakut khnang ba Phin ngo thu shai bat sa ai kine ha poko comment section halor ka ne ka jingkren jong ine ilong kami Haduh phis ngo komno khoble shibun Kidon gibong yang ba ngin sepet kai dala keren kita kiba keren kop ba mpoju gemar bam shani ki ongkum ta tenga ongkum ni tang sisin ongkum ni ki pi ubala imsuk la imsyak la imsuk la imsan la im hakti jong ka sarkar te pi hun kat bakale pi pedeng kat kai ka bakale te la da perkhat hi la desimen ngali lengam ju shak ta hi ka sarkar te henre ga jing perkhat pada ka pej bak pej ka imlang salang kan ga jing ijen ca ga jing sasat dengan ong tangkat ne ka imlang ka salang banyak ka bapit kordit banyak ka bapit syasen syari ki nongwei ngidang la mat syat ngan bat banyak sisen im sisen katai ka jing sya ka jing le bat ka jing yakun ka jing pen ya ka bor kam de ka jing pen ya ka jing makla ka jing pen ya ka bor ka de ka jing pen ya ka jing teli bat ka jing klan jong ka wei don ka jing mut ha ka baki wei kin nang ban burom yangi mder kum kini ki sarkar jongi haba kilet ban burom ya ki de khar stis po asam kinang mut bakin burom kelai ki henry pause ki sya nyau ben te halor ga jing sngau jonga baki de khar ki kwa baka sarkar kan let ai kan let siu yaki te ngampat ji jisen ru baka sarkar asam kan burom ya ki mikhlaya ki bala do ki bala los parosh kata ki jing sya le ben ki jing sya shok ki jing sya ayu bat ngam ji ro ki ni ki beri wat jong ka mikhlaya ba ki ni sarkar jong ka mikhlaya ba ki let lem ban pe ki ki beri mikhlaya jongi hi ki ba shem lanot ki ba sya shok ha ki lenti ki singkin ba per ngampat ji palat ban ki seng balang ya kata la da pi yo I ma pi ngat kam tip ngata ngam yi Taka jinglek jong dengan sarkar kalalang kala fil sepapat ban buromi ya ginong wai kam dan jimut tang hendet lada pimla ban buram pramangi te ngan ongi gini ginong mi kmat lada pimla ban buram pramangi te kumut pi buram ya ki wai kumut ka ba pilek syong le sa bat ki ngi hang ni ya sensyar hino prapat ba na kata ka daw ini tabot biang daga wai namar ba piwan sensyar arsap wan rung apos no apo thawan ya lab election wan lab daga jing arsap judas ka ju kini ginong sensyar judas nganoi pin sama de jing mdai tangkan ne pin sama de jing sedon gopor ba ngi bro mi shakmat ma mental gila mi mental lo kadawa kam ngin mi ngin amai li te ngale ha jing sngo jonga im hisin ya hisin yang ala khadang hisin ya hisin banya ga ba im kodit banya ga ba im saja banya ga ba ui ki bro ki jing lm jong ki wei namar ada ki wei ki shem jing ngi mlar ban pen ta kada banya ga ba ui kum kata ang ngadang la banya ha jing sngo jonga namar ai rum la mden de mo te kadang bah ngatai kadang bah banyak pakatma habangi syak sensyar ha jing kordit kemut kadang bah bangi ya pakatma banya ka bangi im saja sali banya penbit ma phi ki sia ki judas ki lesan snem te tangkum tahi anai phi kitu bekwa pet kai te ka ek banjia ta tangkum tahi tu dukhar lo daula bit biang so fit kata balik kim smopo ka Jaitbynriew jungit kharle ka Jaitbynriew ko bala mi nang kong tam ki dong krong ki bobon tam de ki dekhar gen tu ki khar krong ki khar dot ki khar sau ki be mi sura ki dai tang ki khar dot ki tu ki padai ki khar yo ro matashi singi arsi de kila akin ban ayu handai hadien pan kitu ginong khayi kitu ginong supply bar khot ki hun ma ban suput kata kamar jong gi ban ong ban su shong kum tu klim lut pisa super khat ma phi ka dok khash keli ka no ka shong don super khat ma phi chur kali ka no shong dor te par khat ma phi man ta ki la khang des e gin bread tis tho maki ya kata de ngi dingin bam kat bayon le yu ngi le kuslai le yu ya kata kathma tang khe pat khe ra de khe na tang hisngi tang dagi kenta shu kuslai ya ka e shu kuslai ka slam phi don jingmut yu kum ne mat ya ru se haba ngi khun na ka ban ta ka jing bha mat ya ru le yu jing sngo jong ada ka de gumta de phi ki babon dangam tip ngar nga ya sha ba ya gila jong long live ate ngana mai li shong ba spet ken de pi ong kren nak tin spet dengan si orang pi pet bak tangam ta kulih lun pi bara